Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Hadian ka jingyo ya ka khubor ka ba penkmen bat ka ba pensngau sarong ya ka jela Meghalaya hadian ba ka Nongjeri Presbyterian Secondary School kala yora ya ka nam ladu ha ka International Subroto Cup Football Tournament 2024 ha ka Kerdan Under 15. Sa menta ka kenti ki Rangïalehkai Under 17 jong ka jela Meghalaya bala mikmat da ka Mynken Christian Higher Secondary School kala pen Khreh bahaya ladie ban mikmat ya ka jela ban let ye shimbenta ha ka International Subroto Cup Football Tournament 2024 kaban salong hanong ba Delhi. Ki bor penia jong ka Mynken Christian Higher Secondary School ha ka arphondai terek unailar arjap saw kila ai khublei kitbok kriwang ya ki Rangïalehkai jong ka school Shua bekenmi nala ka jong ka jela ban let Delhi da ka jingket bokru ba kum ka kanhuan kan wanra ya ka nam bat ka buram ya ka jela hi barok kawai. Ha ka jing akut bok kriwang ya ka ni ka kanhuan Yelehkai la ya don lang u principal jong ka school u babu everlasting pingro ki kanhuan seng bhalang ki khana school lem bat ki nohikai. Gimana ke Khreh mo di school po Rangïalehkai district ni kalau longka jingku Khreh ya kena ka dong Rangïalehkai ni bagi kena jonas 15 boys kibelele Bengaluru Rangïalehkai bha di don kena jungiru kibala lek bani mi kena lang na kena team so kan chika dia ladom kalau long jingku Khreh bagi kena ki jungi ke Rangïalehkai bha joka thamri bhoi jungi Kami bagni ka themu hajni ka don ke potential ka ba crowd ha hanji dai ka football mo ka snam ka ba sa jikin ma history chon ka district ka ba baro likely ki team kin dai mikmat ya ka state ha ka national ha ka international level ha baro likely ki category te artli kila Rangïalehkai bha ki kethai ki larem no ha ka quarter final tam shigol ni Manipur te ki under 15 boys kila wanra ya ka jingjok ya ai ke jing ku kerdo ya ka team jong ka Nongjeri Presbyterian Secondary School ra ile trupi ke jing sarong ke jing men ya ke ka dong thang ni pa ke jelahip ka wei ba ha sim ke benekong kala penkala na ka 14 cha ka 15 years age ke school Nongjeri Presbyterian ke bala ra ile ke jing jok ni santanga ai ka jing kublai ya ke team ba ya ka school hibro ko wei kinok ni ke bala trishtam ban penurlong ba ka team ban ma champion ketika jingkiman ke Khreh ya ka school jungi ka Mynken Christian High School Barambong penghadian bangila job ya ka state level ha under 17 boys tikini ke khana school jungi ke ladon ha ka concentration camp mental spana tikin semi nang ni ha ka life poetry jong metau August ya ka ban mikmat sadu dali ha ka international level but kin stang banile ha ka artrik nagalang juna ha pau jingkiman ke Khreh ayu ya mulai dalam kat bagi school ba kini kena kujungi kini dak kai bah ba kini ka kam ke bakila don broch kena inta bila kami improve akan Rangïalehkai joki i kremen ba kini ke team kujungi kan manra ya so jongka jingjob ini senang arjara sa ha kini ka under 17 boys category